Kajing siya ban ben ki parado parasnam. Hakasnong lapangap. Haki jaj ben riu karbi kumbala mi ki jingkeno. Kabaki paj ba nong rep kasi kim shem la yo ben rep lai luj haki pentha keba jongki. Kala pelong saya ke Federation of Khasi Jaintia and Garo People ka FKJGP ban hiar jurip dalade syakitei ki jaka. Ya ka kenhun jong ka FKJGP layalam daw ba kit nong plang. Uway na kinong yalam rang ba jong ka tei kaseng hinin kasengi ka katpra tarik ujembang hajar punreo. Hakaba lasenran lang dakid khot ka Khasi Student Union lane KSU. Ka FKJGP kala penpau ya ka jingsngeu khia jongka ban penrem halor kate ke jingjia sya thombor bat sya be ki paj nong rep Khasi pnar kat hadu baki paj Khasi pnar kinda sya siat da kabutur bala penma da ki karbi kat hadu ba uwei na ki Khasi pnar unda mensau haki benta jongka kli kabala pelong ya ki bor district ban tuklar bat lala ban penbej bakin yo rep hala ki jaka balabha yaki. Ka FKJGP ka dawaru na usumbut menteri rangba uba sngeu bhalang dhar. Uba dei ban penbej ya kane ka jing ken atput hapdeng arjaj ben riu na ki arjela. Namar ka thanla pengap ka dei ka bahap hapo ka constituency jong usumbut menteri rangba ka sorkar jela. Nak sorkar tingis ngo ba ka jingkeno ngin keno bi sorkar ba khamtam nak liang jungi ngis obat peremjur ba khamtam kani gari ka constituency jong tau deputy chief minister kala dai ka kamram go jong u bon sim ga jingkin kli kala ki jong gibreo henrai haduk mata ki perdok persnam jungi kidang iut kidang denyar ngi i mene ka ba ngi nak liang jungi seng balang ngi wan hang ni tangman kem ka jingpen sengai ba kem jing ai mesin ki perdok persnam nyemuan dak tak lenti ban pensiet bat ngi buram ru ikaan jong snong haba kilo ong ngi mene ba ngi skok ki pediang buram ngi ba ngi wan ban ai mesin miki ki lajiet spomut nak liang jong dorbar snong hang ni ban ya keren satu spok jaka juga sam ban penbet ya kini kakam ndre hadian bigila poi stay ngi yo eta ko bor ba ki bor sorkar asam kim sim la khen snap ya kata ka jing penbet jong ki ar liang mamla namar kating snong tapat antai pat kaning snong lapangap ladon pat da kita gibor ki banaba gibor wan tuklar ban pensiet lani ban penkenrum keram yang ini kakam seisiet ti dei nak takadau ngi sungu thu bakat kum ka jingya keren bat ki bor ki badai khmi ngi sungu thu ba kita ki badan hangtai kim dei satia bagni keren nam tak sungsuk sangsan dei dei maki bakwa wanora ki jing bat mene kat baka jingya keren rangya ladon ki perdo ki persnam jungi nak ni kathan lapangap ki bala syak keni ki wat ki mok kiu ba syak siat di ki jiri haduk ba idan ke bala mensawru tingis ngo ba kum kini gijingja ke ba kipat ba ken kelatia keladam bat gihapan nak liang jungiru in sesiam da kiwei pat kilat kelinti ban penbor kita gibor sorkar ke ba nomor ngi kerpat ngi kwa ba nomor bros kata habang ye keren ke bordar isu ki ong baik ba kadang dei kata ke dispute lani ke bompak la ban penbet mardor nomor kadang don apa yang ke jingi penbet put ndeng ngo ba lar kipat ba jungi ki buram ya takaan dari ka sorkar ka di mensutu bat kumno bani rai perdok persnam di hakani ke jaka nan ong syai tanggawai beyond the land beyond the law of land there's a law of humanity ka sorkar ka di ban perkhat sani pat ban perkhat janai bakam dei su pelong tang nyong ko ngu hakmat jong kipulet juga asam ni gibor sorkar nomor ni sutu mene hakai bagi keren nang teng yo jingtip ba ki kladon kata ka jingya keren apa yang kita arnut ki chief minister henry ki pat ba ni kita thain karbi ki penpau ki ong ba ngidang hap ban ap ya ke jing menjur na ke district council ke jing kli ke bangabu ang ni kalong kale ayu kata ka Jant Hills Autonomous District Council hato kari ka kamram juki ban pene ela jong ka khno siap kari ka kamram juki ban pene e kerti sinsar ne dei maki ki padido nomor ngim sim lai bakin sim khiai kari ka kam tat hadu kani khlemat ka bomata na kaliang jongi kum ki kenhun ngi senang yai budien bat ni ai mesia mi kipat ba bagi empat dei benduk jikerman namar ka mesia mi kon ka dei bendon na pedeng jopi ngi dei tang kinong ai mesia ndrei ban yakran di bor sorkar ngasngau bangin sale la ka jong ka kamram ban penbor ki bor sorkar ban penpai ki skor ki ba kelut ki jongki bat ban penpai ki ka khmat ka matla jongki bat ngin sale la ka jong mata
hakabile bat kani ka jing penbet put hakani ka thang jupi namta ka jing songsuk ka jing songsangan jong ki pat ba nong rep hakani ka jaka Iba jinja ka risasi sini kantang bodan isu iba ki pai ba sini ki la paklalo ko nga kadim yap nga kata kadim pulau dim ben terlau un pentendu iki isu wa pa iki roba simang pa ibu ni keren aku dik sekar kamsnam ni jinja dan bod jong ki wei pat ki penunsen bantu klar kat ya gajing lang kidu ka mo te nakaliang jongi ko mangkal ong mane ba nakaliang jongi kiseng balang ki SU FKGP ni buram ki ansnong ni buram ki tagi klik nong sensar ni buram bu wat ki tagi brio ka an mo ki bala kentu ingi bangi meni ban lek satai rengin dan rengkat ang ni ban pensengai ki pat ba rengkat bangi jing tepan apa deng kata ka jing keren don kita ki kin hon seng balang jong kata ka Karbi Student Association ki bawan ban muslia padeng ban pentut ini song sai te ka jing kali bang ka on bu kolong ba hado katno kata ka sarkar jing ka telot bat kile ayu ta ki arnut ta ki deputy chief minister ida no po ka jela ka jongi uway na kani konsumsi bat uway na po ubabat ka home department tang higini kinyat sni bakli ka utpo sang tai po borto lakren so sarong to home minister banong ba kat sabalek ti pulet megliala ni kat sabalek mu ki salib lut boro rei hato ja ayu pat ki pardo persnam hato kalong jing singan mo hato kadi ka kamram joko sarkar tang ban aibor kita ki pulet ban le kita ki high profile case ban investigate ani ban tokit ya kita ki brio ki ba don ke jing dei ke ba kharau mo ki brio ki ba hek kerdan kat ba rasa thombor pat kiria ki sngap jar dei na kana karau bang soong ba nakaliang jongi ngin sale la ka jong kamram bat ki sanang perkat sani kanang ba kanom kata pat ya songsuk songsan kanom kata ya kayo kokot jong ki brio ki bodan nang ni jaka dei nakaliang jongi ngin sai kenduk ru i bor sarkar bat ngin sapet ki ki brio ban le lara ka or kadawa ni ba kini ki pai ba song ki hadum tak la isne kim kuat en sarkar ban pan kam jam dan ka kam lo jong dei sarkar ba kadi ban perkat ya kata kanong si ki jong ki ikin la kinduk ki jaka hidu ya kam yap kam kim beti kami ka bam gari ka ki nakaliar jogi hadian bingin lai i ya kani ga jinglong jingman ba naduk mestep nilai don lang hang ni pat hado kani khlemat ka mata pat hado kani ka khlemat ka mata ngidang yo ka kubor mestay bakarang don kata ka jingi siap jeri kijing syak peneman saw jogi brio jongi denak ta kadau ba ngingi sale la ka jong ka benta ban put pressure la ni ban penbor ka sarkar baka dei ban lei ei no kham ploy lara kampat la bakara ban penbe yo tau put usam ngi smutu baka kam dei ka benta ka besok henrei ka dei ban penyo pat ya ka jing songsuk ka jing song sengan jogi pardo paraslam jongi khamtam begini yo ban lei rap sipok kili hagi hali nang mata kala kamai jekpo ka jogi Along support ek baja kan ni ke sunong pangap ne ke ek ba gim sekolah ban pliang dale le ro ho ngira mina bidik si bladep kilami ne ke sunong jongki ban ki secretariat ban pin snow ke jing kwa ke jongki bakula ke sarkar kala kular bakan ai kita ke jing singai bakin yo bakide ban yo ban le rep hende hidup menta terus kipat yo ban le ke liang jong ka Karbi Autonomous Council kamela terus kwa ban penjejari ini kibrio jungi kam kwa ban ni krenya sok kam kwa ban krenya penbej hakan nu bentaru kumba ka la dulu ke kubor ba mane kumba ba itu samlar na PGP bakita ki Karbi Student Association bawan pentut yang kata meeting ke ba timur badan apring ramasnong jong tapat orang masnong jong kala pangap manahengkat di distrik administratif jongi nginam bukti su tan marba ngila debi ilut ngila diblut ya ke bajia bar ke ban sajaro ka sarkar ki karam sim kiabat ngidawa jur ya ki badai ban keren har gani kamat waya de berkendo siap badai bar ke jong gani kecaka jong distrik jongi aduh mentah ki ban keren ni ada film snow ba film dodhok ban keren ke badai hok ke jongpi herno nang suki jongpi khang tala no distrik council mar bang ile raj ban PJP